Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U MLA ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, u la plie paidbah ïa ka Iawmusiang Urban Health and Wellness Centre, kaba don marpyrshah bad ka Jowai Police Station ha ka jingïalang kaba la long ha ka 20 tarik u bnai Risaw 2023. Kane ka Health and Wellness Centre ka dei shi bynta ban pynjan ïa ki jaka sumar sha u paidbah bad ban ai ka jingshakri kaba paka khamtam ïa ki longkmie bad ki khynnah. Kane ka jaka sumar kan ai jingshakri ym tang ïa ki nongshong shnong ka Iawmusiang, hynrei ïa ki nongwan ïew wan hat bad ki nongleit nongwan, bad kin ïoh ruh ïa ka jingsumar kaba khlem donkam ban siew pisa. U Wailadmiki Shylla haba kren kum u kongsan u la ong ba lyngba ka jingdon jong kane ka Health and Wellness Centre kan dang pynjanai bad ïarap shuh shuh ïa ki paidbah ban ïoh ka jingsumar kaba paka, bad ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki paidbah ba kin shim kabu ïa kane ka jaka sumar da kaba wan ban pan jingmut na ki doktor. Kam ka dak ka wai, pyndem burom i ïa kane ka Iawmusiang Urban Health and Wellness Centre. Nga ïeng ïa da ka kitbok kitwiang ba e kane ka centre u man ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong ïa kane ka shnong bad kamjooh leh ïa baroh hi ki wa wan mynstep man ka wi ki wa wan ïathuh ïa ka jingsumar. Bad kamjooh leh kam wan ki ni ïoh ki jingsumar, ka jingsumar ko miat ko bha ko ïoh ki ïa ka chait ka nang hei jingim ïong ki. Te ni por kam wa ai u bon declare wa ïa kane ka Health and Wellness Centre wa em hini ha Iawmusiang da wai ka ni ka shnong.